Ki parabangit Kristan. But pi baro ki ba page ki ni channel manta. Kapadiang subha je pi shagani ka Jingrakhe Khristmas. Ka ba penyat bat penlong da ka Shillong Khasi Jaintia Church Leaders Forum. Kum ki reu ngai Kristan. Ni aingo yau blei ba mangi baro ni dang la ban yo sakawai bat ka Christmas ha ki Jingim ki jong. Kene ke long ai ke ba khrau ke ba phalla bat ke jing ke jing isn dei ke jong blei yangi ke Christmas ar hajar arpo. Friends, brothers and sisters, on behalf of the Shillong Khasi Jaintia Church Leaders Forum, I welcome all of you to this special service, Christmas service, organized and conducted by the Church Leaders Forum. We thank God for His grace and mercy that we and all of us are able to celebrate one more Christmas in our lives. It's a great and a wonderful and a beautiful thing. God is merciful towards us. Christmas 2020. Hapdeng ki Jaintia, ki Jingim, ki jongi hagani ka perthai hau nu snem bon nangi ngim sngo thau sho kumnu ki yat ki sngi ki yat ki tayo ki yat ki banai bat manta kumnu bonu snemru ula jan kut. In the midst of all that is happening to our world during the year, many of us do not realize how the days, how the weeks, how the months pass by. And now even this year is coming to an end. Handrai prabangit ka Christmas ka pinkan mau yangi. No wo snem sha wo snem. Ya ka jing pen or long ka jong blei. Yala ki kular but yala ki Jingeh tho lupa ki jong. Ke bo la kren lingba ki prophet ki jong ki nang tho lupa ki jong shapang ka jingwan ka jong Messiah lemne Chris. But tang ye ka jingwan ka jong kumno unwan. Haganu ka dur bu unwan. But ye ka por ka bu unwan. But what ye ka jaka hagaba on kayu. Jesus Christ unong pen but unong siuspa jong ka perthai. Day mo Jesus Christ u belong u Immanuel u blei lem bat ni. But kane ka day ka kubor Christmas ka ba ka Church Leaders Forum ka don ban ai sha pi parabagit Kristan hakeleng ka jalla ka jongi. O day u Jesus Christ u Immanuel u blei lem bat ngi. Bat ngin si osngau ye ni ka kubor na I Reverend Dr. E.R. Dongper. Friends, Christmas reminds us year after year of the promises of God, of the prophecies that God had spoken through His prophets about the coming of the Messiah, how the Messiah would come, the time of His coming, and even the place of His birth.
the birth of Jesus. And it is this that we celebrate today. The birth of Jesus in the midst of all kinds of experiences that we have gone through this year. Jesus, our Immanuel, is God with us. This is the message of Christmas, or the Christmas message that the Church Leaders Forum would like to give to the whole state. And this Christmas message will be brought to us by Reverend Dr. E.R. Tongper a little later. So come, let us worship Him. Come, let us worship the Lord. Let that birth of Jesus 2,000 years ago strengthen our Christian faith as it did to the shepherds when the angel of God appeared to the shepherd and proclaimed to them the great news, the news of great joy, when he said, "Behold, I bring to you a news of great joy, that today in the city of David, in Bethlehem, a Savior has been born to you." So friends, now let our hearts be the Bethlehem today. Our hearts be the Bethlehem today, where each one of us and every one of us should look into, should introspect. Let us search our own hearts. Let us purify our hearts, for it is there in your hearts that the Lord Jesus would like to come and dwell with us. Kumta prabangit, aling inya mane yublay. But I ba kataka jingkha yau try unong panem jingim Jesus Christ kabalaja ar hajar snem menshwa kanang yai pen skem shu yagi jinget Kristan kajongi. Kum bagalale yakitigi nong ablang brod ar hajar snem menshwa habau angel ublay uluan paw haki ulo ongomno wong hakmi ngawan ra api ngawan api yaka kubor kababhatam nakamenta kapertai barok away. Kata kubor kalong bahagani kasngi lakha hapi hakasnong us em David ke Bethlehem ya unong pen em uba ukres utrai. Kumta ai bagi dok not ki jong pi ki dok not ki jong ilang barok. Kin long ki Bethlehem menta. Hagabangin yit kmi ilagi jong ki dok not. Ngin pen khoj ilagi jong ki dok not. Nama dei haki dok not ki jongi ki ba wat menta utrai Jisu ukwa ban wan rung ban wan shong bat ban jai don lem bat ngi. Om tang hageni gisngi Christmas hanrei ukwa ban don lem bat ngi halakas ngi. In it way, shall we pray? Kuk pa changi pa hapdeng, ublay ubadap ka pneng ba ika kando, ublay ubaga jingdon ka chame ka dap hapdeng changi hagani ka por. Ngi aingu eme ko konrad na marpo mem long ublay changi. Naum ta ki e boro ki mlale hagachi em ka changi. Ngi aingu eme ko try nakabanta ka ne ka kenta ka pa kerpang hagwa kum ki khon ki chame. Ngi don lang hagani ka chaka. Rengkat bat ki riu ngai boro hakari ka jongi habngi shim manta lang na lagi jong ki yeng ki sem hagani ka janmet hagani ka jingmani ka jongi kalong ka jing dwai ka jongi try po me when is nei ban pen kentang yagani ka por no do ka batang sedang hadu ka bawai no jongka pen kentang ya boro ki men sem ki ba koror ki ba ya shim manta lang bat ngi halagi jongki yengki sem ki jongki hagani ka porpa lingba ka Jingrakhe ka Khristmas haunis nem ngin mat jing ai ka badap yang ko chome
Ngi dwai ga jing don rangkat ka jong me kum ta ko try. Hagni ga jing seng, hagni ga jing mane ka jungi. Ptiang ini ga jing dwai, ptiang ingi iwei pui borok kum mangi long. Haga kerteng ka jong Jesus Christ, unong pun embala khash hagni ka pertai. Mentabat halu halakartaru. Amen. On behalf of the Shillong Khasi Jaintia Church Leaders Forum, we would like to welcome all of you who are here at this time and all of you who are participating in our worship service from your own homes this Sunday evening, the 20th of December 2020. We would like you to welcome all of you to this Christmas celebration and Christmas worship service. Ngi pitiang subhai phi baro ki be don lang bat ngi hagni ka por. But if he ki rew ngai ki parab ngai baro ki ba yashimban ta lang bat ngi hagni ka jing mane halagi jong ki yeng ki sem ki jong phi kat ba phidang pe yagni ka program ko jungi hagni ka janmet jogni ka sngi utrai. Bat ngi ai khublei Christmas ye phi baro hagni ka por. Hagni ka jia seng ka jungi menta ka janmet ngidon ki jia shimbanta ki bo pher nginyo yaka jing pule yaka ktien ka jong blai dei ba ro wa lang ka jing pule ka testament ka thamai nei kong ssd sim ka jing dwai nei reverend lumlang rintathyang ka jing rai kerpang na ka group song na joy ka jing rai kerpang na ka serenity choir Shillong ka khubor Christmas ni Reverend Dr. E.R. Tongper na ka balang ublay Yongpya Joy ka jing rai Christmas ba kerpang na ka Gospel Triumph Choir Shillong ka jing dwai Father John Madur na ka Shillong Archdiocese jing rai penkut sngap barwai ki pai ba angel ba ka jing kerkhu penwai dai Bishop Piling do President jongka Church Leaders Forum ka jongi. Tihani ka por nga shimru ya ka benta ban ai khuble ya baro kibodon bat ngi hagni ka por hag jinga shimmenta ya phi kibodon halag jong ki yeng ki sem bat ngi kenmau kerpang ru hagni ka janmet ya kito baro kible kendo ya ka jing skosi ya ka jingja hag jing em ka jongki bahiyang sem ka jongki lingba ka ni ka klam pandemic coronavirus how ne usnam arhajar arpho ka jingdwai ka jungi kalong momopi bat mangilang baro nginyo mat ya ka jingpun thamai ya ka jingpun side bor jong u Immanuel u blay lambat ngi nyai khu blay ya baro kiba ya don menta ha ka jingpun khrep pan khrum ya ka ni ka program but kum ka jing pan bana hagne ka por kalong ba hadin bla wai kne ka jia sang ngin ye don ru ban ye shim man ta ha ka jia ti sha Christmas lang kat bang ye don lang hagne ka por khublei. One of the ways of celebrating Christmas, in fact the very first night of Christmas, the angels were singing and announcing this great news through their songs and choirs. I'd like to invite all of us to join together. Kawin ni kidak juga Jingrakhe ke Christmas kalong ke jingi arwai kemen. Kum ke lalong ke tu ke singi beningkong, ke miet ke beningkong. Ki angel bening. Ki le shat men man rwai ben benai ki jingkai unong apang bron. Na sngau haban kerpan. Yang ilang baro ke bedan hang ne bengini yang lang. Bat kum juru kat ya pi barok ya pek leng baju ki kor bangin ya sno lang ha ka dono juga jingmen ban rwai ni ka jingwai ka bang yong sngo bha prate u try lawan. Sngo bha prate u try lawan ka prate yang o ki donot ba
re ban buram sim ya u ban buram sim ya u ban buram sim ya u snow hapdeng Jesus and Shar Ibril Kin Yai Riwai Tada Ki Mau Ki Lom Ki Tor Kin Sawa Pat Snow Ba Kin Sawa Pat Snow Ba Kin Sawa Pat Snow Ba Usen Shada Kajing Ai Ihi Mau Benle Kaburam Jong Uban Pen Pau Bat Kajing Id Bane Bat Kajing Id Bane Bat Kajing Id Bane. The Bible reading for this evening is from the Old Testament. It's taken from the book of Isaiah, chapter 61, verses 1 to 3, and from the Psalms, chapter 2, verses 1 to 8. I shall be reading in the Khasi language. Jing pulia na kaktiang jong blay kene ke janmet na ka testament ke barim la shim na ka kitab ke jong Isaiah ke lenong ke ban ro huai ki du khat I wei ha do lai bat na ki Jingrakhe Psalm ke lenong ke baar ki du khat I wei ha do pra tu ngin ya Skjclf ya kaktian ke jong blay Uben sim utrai, ublay hanga, na ba utrai ula pensle yanga, ban yalap ya ki babha, ha ki bajam not, ula pa yanga ban span ya ki balapat do not, ban yalap ya ki jing pelat no, ha ki balaring merau, bat ya ka baple ya ka bendi, ka balakom, ban yalap ya ka sedam, ka badang hun ka jong utrai, Badia kasngi ke jing penhiar kuput ublay jongi ban pentengan ya gibas ngausi baro ban bo hakibas ngausi hasean ban ai hakaba sen sentio haki jaka ki depay ka pnyang ke jing kemen ka jaka ke jing ngausi ki Jainkup ke jing yaro ha ka jaka ya ka mensiem ka bakya ba on khot ya ki dieng ka hok u jing thung utrai ba la pandan buram ya u balai be ki jaj ban riu ki ya bitar lep bat ki kenja ban riu ki ya perkhat ya ka bathala ki siem ka perthai ki yeng bat ki nong sanchar ki ya salalang persha ya utrai bat persha ya balasle jong u ki laong to ngin ya bathat no e ki jing khom jong ki bat ngin bret no nangi ki sai khom jong ki utau ba shong ha ki penang on rakhe utrai on rakhe ben ya ki on da komta un kran ya ki ha ka jing bitar jong u bat un penjenjar ya ki ha ka jing ngau si sat jong u pan ban ngala thung ya lo sim halor ka seyan ulom ba kentang jonga ngan penbena ya ka hukum utrai ula ong hanga me melong ukon jonga ha kani ka sngi ngala pen khaya me to pan nanga dengan ai ki jai pen riu ban long ka benta jong me bat ya ki bakut ka perthai ban long ka jing yo jong me tu blen kur khu ya ka jing pule ba ka jing Skjclf na ka ktien ka bakoi jong u
The Bible reading from the New Testament this evening is taken from the Gospel according to Matthew, chapter 1, verses 18 to 23. The Gospel kat bakom Matthias, kalanong kawanengkong, kita kat pra hadu arpulai. Ka Jingha yau Jesu Kristi kalalong kumni, habaka kami jong uka Mary kalayate iktien batu Joseph, membat kimpat Yashem, lapau bakalapun khon ken na uman sem bakhon. Handayu Joseph utanga jongka, ba udalong ubahok, ba manro ban panbanaya ka hakibrio, ulamot ban palat no jar riaka. Handray haba udang pusan ya kineke eke eiru, hakmi u angel utrai ulapau ha u haga jingpau sneo, udaong go Joseph, u khono deben, wat septieng ban shem hamaya ka Mary, katanga jome, nama ita ibalapon haka, ilong na sem bakhon. Kan kharu ya ukhon, men khadru ya ka kerteng jong u Jesu, naba on pan ya laki brio na ki pop jongki. Lele ya kani barote, bakomta an pandap, ya kata baloong utrai, da unong ya thu lupa udoong, hakmi kata kathei soti kan pun khon, kan kharu ya ukhon, batkin ya khot ya ka kerteng jong u Immanuel, kabalong ha balabatay, ublay lem bat ngi, ublay un kurku, ya ka papuli bagabsa askon nagaktian bakho jong u. Tongini duai. Pa jingi ubah beneng long bakhod ke kerteng jong me. Ni aingu eme namar bo kum ukpa ubabam jikut. Mi ai pen pa wi ki jing bha bat mi ai the i jing snei. Berkata kalau ke ai ke bengi yayu i wat hadu ke ni sngi ke mementa. Kumta da ke donut ke penrit ngiwan ke mat jame. Man ai ke jingo. Man ai ke jingero. Namar me melong try. Ujong ke beneng bat jong ke kendo hi. Melong kenrat jong ke jingim. Ke jong wei pa ke wei. Kawai pagawai ke jat, kawai pagawai ke kenja. Barngida aingo kamtam. Bamela tau itnat ingi baro. Kenang ban pendon buram yeme. Ni aingo umedang syong gada ket. Bamedang sensyar halor ki eke baro. Namar katangi wan hakmat jome hen ke por. Habngi teinang hen ke duan. Ya kaban pendon buram ya ke jingle babahae ke jongme ngi pertajam ubakhud long try par bakum ki briu ki jong play upailang uk jongme ngi senglang ha ka bakum ke por bat kerpang ha ke ayom jong ka Jingrakhe ya kata ka jingwan long briu ka jong khon be i jongme. Ya kebalala ya thu lupa. Deki nong itu lupa ki bamelap hano. Ba arajar snam menshua. An pendep ya ke ktin ke jongmi. Ba ke jingwan long briu ke jong khon be e jongmi. La pen bena sya ke bertei. Ya ke jingsuk bat ya ke jing e ke baken jablei jome syabaro. Namar katangi wana kamat jame hene kepor. Deka ba aingo yeme. Namar kata ke jing ai ke bokordor tam. Habamela ai lo khon. Ba un kelalong kata ke jing knya ka bekentang tam bat ka ba khli ba ka ba jrong tam. Ka jing knya ka ba khut ka ba priang hunar hami. Ko pa mela shim bat sha bom tang bau Jesu unwan ban long briu. Hendrai ban syayap, ban syai ke jenjar. Bat bun yap. Bat ruba un mipat. Kat bakum ke kular, kat bakum ke tin ke bm ke jame. Bakum tal leng baju kata ke jing syak shitom. Ke jing yap bat ke jimi pat ke jongo. Wanrah shisha. Ya kata ke jingkermen.
jong ka jingsuk haka jingim ke jongi haki donut ke jongi haki Shillong ke jongi haki ri ke jongi haki judgment riu ke jongi nyayu namar ma kani ka ayom ka penkan mau ingi bengi rakhi ya kata ka jingkermen ka baim ka bam kutshu ka balong na ka menca ka pertai brokowe kupangi plapa da kamat jome bakum gidi ki jingtau ke jemengim simlalong ki bela kongu yeme hagi benta baro nila ya yegil halagi jong gelenti bat ngela pen sngau si ru yeme dan apa yang jongi try wat bengi kam bengi eat bengi itu yeme rekat bagi jingim bagi jingle kim ya hap bat kim ya deidur bat me penban ngi aingu namar kata baro ke jingi ke babam jigot ke jeme bamedang ay ke nipat ke sngi ke baha bengi laban khot karpan ke keteng ke jame deng jo ke ne baro ke jingja ke belajar ke petei try day namar ki kam bagi jingle ki jungim ki briu ki belaya jingai no name bala pli jingkhang ki jing sniu but what kan ka klam go la show ya ka pertehi barak kowe ni wan pat sheme ku pahan ka por namar kata ka jingkerman ka khubor go baha ka bamala ai lingba ka jingwan long briu ku jung Jesus Christ mementa ngila man khot karpa ka kerteng ke jeme manong try ai bamin isnei ngi ni pai shime ke donut ko penret yong ni don kam ye ke jingpen khia ke jeme ke jingpen khia ning kong ye ke donut ke jingi bagata ke jinga suk ko bat me kan long hangi shimet haki long ye long sem hakari bat haka jat ben riu baka jingpen khia kan wan ni ke mensim ke jingpen khia ka wan ru ye ke jingim ke jingi trying karpat man ngitip mamdon de ka wai bet ka bor na lor jome kabala banlong ke jubab bat ke jing pelat yengi baro kumtangi wan ban dem rit akmat jeme ban karpat ye ke jing pelat ye ke jing penkhia bat ye ke jing thau thamai jeme kham tam ha ka ni ka por ka bengi rakhi ye ke khubor jong ke jingwan ke khubor ko bha ha ke jingwan long briu ke jong khun be jeme ai ba man kta thamai yengi iwe piwe se si sin bat man ai boring i bengi la pat ban im ki bri ko bela pdyang bat ki bela yo ma ki ka khubor ko ba bangin la ban yang pat gan ka pateng ben riu ban pen benai ki ka khubor ko ba shi ba bun ki badang don kam i pet cheme ko try bagani baro ka e ka bengi trwa ka ka sngi ka menta kalong ka ba pdyang sngo ba kama jeme na ka benta ka buram bat ka kerteng ka be i ka bengi pan gi dem ki ne baro ha ka kerteng Jesus Christ unong penem unong siu spa jongi ba jong ko pertei amen Kaku bor Christmas yang ikalong kajing itlay lukon marway u ai shapertay halor kading na ukloy bansha jing yam ba shirkay kat no kraw jing in u play Kaku bor Christmas yang ikalong kajing itlay lukon marway u ai shapertay halor kading na ukloy bansha jing yap ba shirkay kat no kraw jing it ublay Jesus Christ lakha angel kia benda shapertay yaku bor baba ka Christmas kalong shisha ka jingermen kum yang iki briu bla jot pat bla rem jing snow si ba jing kuslai jing pang jing shi tom la wai jing so jit ngan u Chris hangi ka Christmas
kỳ văn gia Asha do cô lọc kỳ khmat nghi phai đầy tăng sha u toan Jing ai ai ha u da cơ hai Jesus Christ là kha anh kia bên na sha per thei ya khu bor ba pha ka Christmas ka long shi sha ka jing kermen kum ya ni ki bril ga chot pat la ren jing siêu si ba jing kus lai jing bang jing shi tom la wai jing suk jing thiên u Chris ha ngi ka Immanuel bay lan ban ngi ha mi ngi ai ti ya là cao trên trong mi cứ shan ma mi ku tra ya ngi ya mi ban sha kri ya mi ban sha kri ka Christmas ka long shi sha ga jing kermen kum ya ngi ki bril la chot pat la ren jing siêu si và jing kus lai jing bang jing shi tom la wai jing sốt jing thiên u Chris ha ngi ka ai ka Christmas ka long shi sha ga jing kermen kum ya ngi ki bril la chot pat la ren jing siêu si và jing kus lai jing bang jing shi tom la wai jing sốt jing thiên u Chris ha ngi ka ai jing siêu si và jing kus lai jing bang jing shi tom la wai jing sốt jing thiên u Chris ha ngi ka Tungin ya burong you play Badulong sils papertay Ubawan long bril benta Bakan don kaching ya pa Excelsis Deo, Gloria, in excelsis Deo. Deci shakas Jingeh, don menta Bethlehem, Ukon bleu pride Jesu, kakak mi balagerku, Gloria.
การลงทำไมมีกาสิวน้องเป็นชายกลัวExcelsis Deo, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Kaburam yau blay haki bajrong tam kajing suk haka pertei bat ka khubor babha shaki benriu baro. Glory to God and the highest, peace on earth, and good news to everyone. Greetings to all of you in the name of Immanuel, God with us, who is the center of our Christmas celebration. Jingeh kublay pi baro hakakerteng jong u Immanuel. Ublay lem bat ni ubalong ka pedeng jong ka Jingrakhe Christmas jongi nyau spa snem Shwaban wan u Jisu shakanika pertei laya thol pa yangi Daw taw nong yatol pa Isaya. Ban ay ka kerteng Immanuel yaw Jisu obalong ka pedeng jong ka Christmas hi. Haga kitab jong Isaya kalanong kabanyaw kadakot kabakat sao. Ni Shem ya kata ka jingi tola pa. Man ay ya kata ka kerteng yaw Jisu. And kot ya ka kerteng jong u Immanuel. U belay lembat ni. Badai ya kani kabaga gospel kabakum umatayos. Kalanong kabadeng kong kadakot kabar pulay. Ka kren ya kata ka jing shisha. Ya kabalaya tolpa. And kot ya ka kerteng jong u Immanuel. Kabalong habalabatay. Ublay lem batngi. About 700 years before the coming of Jesus to the world. Before the coming of the first Christmas in the world. Prophet Isaiah prophesied about the name that is to be given to Jesus Christ. The name Immanuel. In the book of Isaiah, chapter 7, verse 14, we read about that prophecy of Isaiah, that his name will be called Immanuel, God with us. And in the Gospel according to Matthew, in chapter 1, verse 23, we read about that same prophecy made by prophet Isaiah. Today our meditation
is focused on Immanuel in the midst of the crisis in life. Hakani kapor ka jing pelik jimut jongi kalong Chapang tau Immanuel ublay lembat ngi haki Jingeh haka Jingim. Immanuel ublay lembat ngi utrei haka Jingim jongi hapdeng ki Jingeh ki bawan ban terlep ia ka Jingim jongi. But haka ni ka snem hapdeng jonga ni ka klam COVID kat kendai. Immanuel utrei hapdeng jongi. Utrei keng bagi yokmat ye ke jing trei jongu. Hapdeng ki Jingeh haka Jingim. Our focus today is on the work of the Immanuel, God with us in the midst of the crisis of life. And in particular this year, in the midst of the crisis of COVID-19, which has swept the whole world. Haka ka por ngin pelik jimut, haki artli ki ki bakama kmat ba, haka jing trei u Immanuel, haka jing im jongi, haba wan ki Jingeh ban taplup yangi. Today we'll focus at least on two important thoughts about the operation of the work of Immanuel in your life and in my life when we face crisis. Kabaning kong, kabang ini pelik jimut haka por. U Immanuel utrei ban Wanrah ya ka jing pen phai pat yangi shau blai hi ban pen phai ya ka man sim jongi shau hi haba wan ki Jingeh haka Jingim jongi. The first thought today, when Immanuel is at work, he brings restoration. He restores your life and my life to himself. Ublay Wanrah ya kajing pen pai pat ya ki jimut ceperkat jongi ya ka man sim jongi ya ka Jingim jingi barok kawai bahkan pai syauhi nama haki por ki baki ki ya baik haka Jingim barabor ngisakma na ublay ngin pelik jimut haki ki jong blay ngi sentoit no na ki ki jong blay. When everything is all right in life, we tend to go astray. That's why God brings restoration in the crisis of life. He makes use of those crises to bring us back to himself. Ublay pendon kam yaki Jingeh ka Jingim ki bawan ya ka bagin pai shau bangin siu tho kam bhayu mangin yomat ya ka jing bha ya ka jing isnei jong haka Jingim jongi hakrukong ka bakerpang bha upan pai pat yangi shau haka jing ya lanti ka Jingim habagin mat ya ka jing tenjo kijing pen prang bat kijing ale ki ba kraw jong ka Jingim. He brings us back to himself. There is that process of restoration. There is that restorational aspect in the work of Immanuel in your life and in my life when we face crisis. Hamang ya kendo iki Jingeh haka Jingim kadon kata ka jing pen pai pat kajong blay yangi syauhi bangin syem tang hu ya ka jing tengen ka man sim ya ka jing kermen haka Jingim bangin sulto biang ba u dang don haka temple ba khoi jong u
Lagi bon ki Jingeh kanu udang penyat mau ya ka Jingim jongi. When Immanuel is at work in your life and my life, He brings us back to Himself, that we could recognize that He is still in His holy temple, and the world remains silent before Him when He is at work. And when we face crisis in life, He restores your soul and my soul to Him. He restores you and I so that we find peace and joy and hope in Him. Immanuel haki Jingeh jong ka Jingim. Immanuel pelong yiki Jingeh jong ka Jingim. Pelong wat yakani ka klam bakawan haka bertai shitlop hi. Ban pen pai yo kon ban riu shaladi hi. Kenang bagin so to yaka Jinglong blay jong haka Jingim jongi. Kamanta ka ba arpan. Habau Immanuel utrei hapdeng jong kita ke Jingeh jong ka Jingim. Utrei bantau tamai yangi. Kadon kata ka Jing trei ban Wanrah ya ke ka batamai haka Jingim jongi. Habang ya kendo iki Jingeh jong ka Jingim. Ublay pelong iki Jingeh jong ka Jingim. Badula ban pelong yiki Jingeh ke bangimat menta saudong ka bertei da ka Jingwan jong ka klam ban Wanrah yiki ke batamai haka history jong ka long briu man briu yiki ke bangin pat yo I menswa ublay wong hakmi ngan le ka ke batamai ublay jong Isaya handai hakal nong ka basaw polai kat kandai ublay wong hakmi ngan le kiai ki batamai. He brings transformation in your life and my life. Immanuel is at work to bring transformation, to bring that element of newness, because the God of Isaiah, we read in the book of Isaiah chapter 43 verse 19, that the God of Isaiah, Immanuel, your God and my God, declares, behold, I'm gonna do a new thing. Yes, He brings something new in your life and my life when we face crisis. And I'm sure in the midst of this pandemic, He has something new for the whole of humanity. Kadon kalanong ka batamay, kabang ampat yo I, kabapimpat yo I, kabang imlaban silto, and ring shakri yo blay, ubong anle kabatamay. Wada pedeng kita Jingeh jong ka Jingim, ban ngingait ya kata ka Jing shisha. We believe in the God of the Bible, the God who brings transformation in your life, in my life, in our families, in our societies, and in the world at large. Kajingduay jongi kalong baka ni Jingrakhe Khristmas Immanuel unyo bantrei haka Jingim jongi haka rukom ka bapura haki Jingeh ka mangimat manta. It is our prayer that Immanuel will complete His work in your life and in my life. He will restore you and I back to Himself. And He will bring transformation in your life and in my life too. Ngidway bo blay un Wanrah yakataka jing pen pai pat yangi shauhi bat ka jing thau tamai pat yangi. Mangila ban ong ko ba ong nong ruai ngalong jing thau tamai breu ba tamai ki jing long rim barok la do no la penem yang
Immanuel don kataka borban le. But come crow you nong job. Kum ta ngalong jing tau tamai, ubreo batamai. And I'm sure when you allowed Immanuel do his work in the midst of the crisis of life, you can experience that transformation from him. And we can sing with that songwriter. I am a new creation. I am a brand new man. All things have passed away. I've been born again. And more than a conqueror, that's who I am. I am a new creation. We are a new creation. I am a brand new man. May the Lord bless the meditation of His word. Tau belaun kerku, ya kajing puson na kaktian jungu, nakabanta kaburam kajunguhi. Amen. God bless you. So hapdeng utroy lawan kabertekan yango hidonot ba rokin yakre banburam sim yabu banburam sim yabu Sen shada kajing ai hey kihi mau ben le kaburong jong uban ben pa bat kajing it ban Hallelujah, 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 hallelujah. For the Lord God omnipotent reigneth. Hallelujah, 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 hallelujah. For the Lord God omnipotent reigneth. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. For the Lord God omnipotent reigneth. Hallelujah, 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 hallelujah. The kingdom of this world is become the kingdom of our Lord and of His Christ, and He shall reign forever and ever. And He shall Forever and ever. and And He shall reign, and He shall reign, and He shall reign forever and forever, forever, ever. forever, and ever. And He shall Forever, forever, and ever. King of kings, Forever and ever. Hallelujah, hallelujah. and Lord of lords, Forever and ever. Hallelujah, hallelujah. King of kings, Forever and ever. Hallelujah, hallelujah. and Lord of lords, Forever and ever. Hallelujah, hallelujah. Forever and ever. Hallelujah, hallelujah. King of kings and Lord of lords.
and he shall reign, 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 and he shall reign forever and ever. King of kings forever and ever, and Lord of lords. Hallelujah, hallelujah. And he shall reign forever, forever and ever. King of kings and Lord of lords. King of kings and Lord of lords. And he shall reign forever, forever and ever. Forever and ever, forever and ever. Hallelujah, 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 hallelujah. Shisha kalong kabasyong hok bat kabadai. Kadai ti jongi bat kejing pen em yangi. Haman la kapor bat kejaka. Ban aingu yame. Ko kenran, ko kpa bukhuai, ko blai badon bor bat bom jukon. Kam tam hagane gasngi, bangi ki pai chong me. Ngi alum lang kum kawai ke yeng kasam. Ban yaro bat pendon buram ya kejing wan jong ukun jong me. Namar haga jing maya jong ka ketien ka balawan long do. Ka jing syai batmai jong ka buram jong me. Ka ting syai hakikmat jong ka donut jong e. Knang ba kumbangi itu ya ublay ubapau hangi. On kring ru yangi leng ba jong u. Ban iye ya ki bangim la ban yoi. Ko try Jisu da ka jing wan long breu jong me. Lapan em bat lapan lai luit yangi. Naga jing long brau haka pop ma haka bor jong su Ukraine. Haka miet balakaya me ki angel belien ki larwai yaro ki ong kaburam hau blay hajrong tam bat haka perthai ki jing suk haki breu ki bau iye ye. Ko try Jisu ngikwa dik ya ki jing suk blay ki jong me. Kumtangi pan ya kata ke jingsuk blay kaba malakular na kapenta ke perthai bo pom jongi ngi pan ya kata ke jingsuk blay ke jongme hagari ke jongi hage jalla ke jongi hagi snong ki thau ke jongi hagi yeng ke sem ke jongi ai ya ke jingsuk blay jongme kan rat hagi balang jongi da ke jingwan long breu jongme ko try to sai khuai yang ina ka pop kasang to sai khuai yang ina ka ne ka jing pang corona ka bangi siap tiang hadu kata pen koi iki ba pang ki ba sitom pen tengan iki ba ngausi pen slur iki ba du jing kermen kersan iki ba telot pendam da ka jing kemen sngi kha jong me iki breu baro kham tam iki to ki bom yo kalan ban poi seki yeng mane ban poi seki jaka mane blai ngingu idam ya me ko try na ka benta baro ki jingai ai ki jingker khu ki jongbe ki bangim la shu ban yo ban namar kata mangi ki bayalum lang menta kasni rengkat beki angel beki arkhangel ki khat em bat ki hima bat baro ki pai belen bat ki bor jong ka beneng ngirwai ki jingruai ya ro ya me bat ngi pen bana klem sange kaburam kan long hau pa bat hau khuon bat hau man siem bo khuai
kumba kelalong nadu ke bamen nengkong kumju mentabat junam la junam. Amen. Tong ni solang sesisian pat. Haga bingi ruai lang. Yaga jirwai ke baki angel ki ruai. Bagi penamnalang bat ki. Once again, let's just join our hearts and our voices together in singing the songs of the angels. Barwai kipai ba angel buram ya usim laka apete lawan kajing suk shakibriu kajing skoba neng bat pete buramai ya ujisu grizu try neng bat pete buramai ya ujisu grizu try ulawan nableng syapete sim ki sim utrai ki try laka ket kaburamino ula shong asem kulai ulawan ukonu blame knang yangi man usim kajing suk buram you Immanuel akiba akletam eru buram ruai biki angel bleng bat bertei buramai ya Shwa bangen benwai yang ni kejing mani lang kajongi naka liang jongka Khasi Jaintia Church Leaders Forum ni ai yaphi paro kebia don benta hagni kejing aseng phi kebia don halagi jong ki yeng kisem kejing kublai Christmas ai begini ke Christmas kan long ke bakben ke basuk ke bajai halagi mensim halagi donot but halagi jong ki yeng kisem but haye ki yeng mane ki jong ai begini ke Christmas kan long ke Jingrakhe ya ki Jingim but ki Jingeh Kristan ki jong ini dua. O God, we beseech you to cleanse the hearts of your faithful people with the fire of your love, so that your Son, our Lord Jesus Christ, may find in us a dwelling prepared for himself, who lives and reigns with you and with the Holy Spirit, one God, now and forever. Amen.
blay I kerpat yame men pen khoj yaki dot note jongi daga ding jong ka jing eat ki jong me bo khonu jong me utrai Jesus Christ un shem hangi ka dot note ka jaka shong ne ka bala pen kre na ka banta jong uba embat sin shar bat me lembat umen sem ba khoj uway ublay menta bat shadow ki bam jukut amen batu ai menta baka jingkir khu ka jong ublay budan bor bara ublay kpa ublay khon bat ublay umen sem ba khoj kan long lem bat phi bat kan yaisa bat phi menta bat haman lagasngi ka jing im jong phi amen Ku blay sibun na ka bentai kan nega jingya sang ya barok kan da jar kerteng te ngin sa ot yo ke Christmas ngakot I President Jongi ban ngobha ban penlek lam ya katang ngi la bu sedin te ngobha ngin ya di sya ka la don lepang te la krek blay sibun team, the subject of negative saying dalam Immanuel hapdeng Jingeh Jingim nang ni sikpan ngim la bertip ke iban wan ni kermen sudah membuat kambha ngintip ke iban ja ke iban wan rengi don play bene ke jinya di salam ke jongi ini ben ong fu day le pakai pada si bon ong tang yu ke nak bentar ni hall ni ke hall kijing pembet yang ba pada mesibun gini borok iat sikajing kuku macam borok bukan gini jaka pun di pada pembet yang apa buat isi orang kumpulan sibun ya pi gini di media sibun di kemen ba in the page ke apa tu rek in pa borok ko bhabre Kane ke jingot cake tu ni mentah kalau berdak tu ke jingkibel di mensim ke joni dak tu celebration pada mana si mentah how no cake kalau ke jingsi dia si mentah tu ni ada rakhi ke joni ke jingla men ni naga mentah ke jingkha yang unong ke jingin dispress raja sudah mensua amre ke dan long ke batmai wat hadap mentah ke kerteng ke joni Blake Palm, your coat, blame and save a coat, but that, pot when you cake,